U Bah Jrimson Shangdiar, 72 snem ka rta, uba dei uwei na kiba don ka jingpang ha ki bynta jong ka kjat, mynta la kumba 50 snem eiei, na ka shnong Manat, South West Khasi Hills District, u la long uba nyngkong ban shah sumar ne shah puid hapoh ka Civil Hospital Mawkyrwat. Haba ïoh ban ïakren bad u Bah Jrimson Shangdiar, u la ïathuh ba kane ka jingpang ha ki bynta jong ka kjat ka la bat ïa u mynta la kumba 50 snem eiei, ha kaba naduh dang khynnah u la kum bakla ban theh da ka umphniang sharak, ka sa ïeng ha ka patlun. Ha kaba ïadei bad ka jingshah sumar, u Bah Jrimson u la ong ba u hun beit ha ka kti jong ki doktor ban sumar mynta ka sngi. Wat lada nga poi ha ka jingïap ruh, u la ong ban ot ïa ka kjat um da sngew don mon, namar u dang don ka jingkyrmen ba hadien ka jingshah sumar un sa lah biang ban ïaid. Hadien ba la dep sumar, u Dr. W. Sutnga, Medical Superintendent jong ka Civil Hospital Mawkyrwat, ryngkat ki doktor bad ki nurse, ki la pynpaw ka jingsngewkmen ba ha kane ka sngi ki la ïoh ban sdang ban puid ïa ki nongpang, namar wat lada ka dei ka sien kaba nyngkong, hynrei da ka jingïarap lang napoh ka Civil Hospital Shillong ban ai kylliang ïa ki tiar ki tar, ki don ka jingkyrmen ba kane ka jingpyrshang kan long kaba jop. Kata ka long ka mon U Trai jong ngi Jisu ba hangne. Ngan te da lai doktor ngan phah poi noh, phah det noh ne, ut baroh. Te ka sma phin ong. Te la ki da khet te ngi ba shu mon ri phin namar ha lehse ne ka jet ka dang lah la ban jait ban dih da ka jet rim. Ka jet. Shane ban ong phah poi phah ïa te nga shane phi ong. Nga la ong ïa u doktor ong. Nga la rai ba katba phi leh namar katne ngin ïa kordit. Ba te nga nang chem phi nang nang kot nga ong. Te une da ki phew phew snem mynshuwa u ing te u shu wan leh dressing, dressing beit. Te haduh ba ka poi sha u pud ba ka la bang khynñiang ïa tu ka kjat, ïa ka foot bad ka lower leg. Te mynta ïa une u patient ruh naduh mynshuwa nga kynmaw ba u la ju leit ïa shapoh Civil Hospital. Te ngi la pan ïa ban poi ba slem naduh ba ka dang don ma nga hapoh Civil Hospital, tang ba um dang ba ïeng ba sem te um nang ban ai ïa ka rai. Te mynta u shu wan leh dressing beit shane, u la poi haduh ta ka pud ïa ba u la pan da lade ïa ba u kwah ïa ba ngin pynleh. Ngi la batai ïa ba lehse ka poi sha uta u pud ka la shim ïa ka jingim jong u, la ïoh ïa kata septicemia. Te mynta ngi la shim ïa ka rai ba ka OT ngi la don. Kita ki equipments ki long ba A to Z ngim pat don. Te nga la shu kyrpad ïa ki doktor ba napoh Civil kin pynwan pynpoi ïa ki tiar, te ki la wan pynpoi ïa ki tiar, te ngi shu shim wai napoh Civil Hospital, te ngi la dep leh ïa kaba dei ban leh ïa u nongpang, u patient mynta sa shiphang ïa u sa mih noh. Te nga na ka liang jong nga hi, te ngi lah ban leh ïa kita ki surgery kiba ngi ong spinal, te ki major surgery la lah. Tang te kaba ngi donkam ïa mynta ka backup, lada donkam snam. Ngi donkam ïa kata ka blood storage unit, la ïohi mynne ba i kong Ampareen la wan, ïa ngi ruh ngi la dep ïathuh ïa kata ka jingeh. Nga kwah ban ai khublei ïa baroh kine ki staff jong ngi, Doctor Phinda, i dei anesthetist, ba ai anesthesia, i Doctor Daniel Suting, i dei surgeon. Te ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngi leh ïa kane ka major surgery. Te ngi kyrmen ba u patient hi un recover. Kat kaba ngi lah ngin pyrshang ban leh. Sngewbha wan shane. Kaei kaba ngi kwah ban leh ka dei na bynta jong ki briew jong kane ka South West Khasi Hills. Ngim kwah ba ngin pynshitom ïa ki ba kin leit shaduh sha Shillong. Ïa kaba ngi lah hangne, lada ngim don tiar, ngan pynwanrah, ngin kyrpad ïa ki. Nga tharai kano kano ka hospital ngam tharai ba kin kyntait ïa ka jingkyrpad. Kin ai ïa kata ka, ïa ka support ba lada ka South West Khasi Hills kan ïaid shakhmat, nga tharai ki ruh kin ai. Lada ngi lah biang shu buh lashai, lada kiwei ki hospital ki pan ïa ka jingkyrpad, balei ngin shu ïarap iwei iwei. Em, ïa ba mynta hi te ngi ba ong ïa phi ngi la earmark, ngi la dep thoh ïa sha government ba A to Z kiei ki tiar kiba donkam na bynta ki anesthesia department, na bynta kum ma nga kum ortho department, kum ine na ka liang jong ka surgery department, na ka liang jong ka ENT department, na ka liang jong ka gynae, ngi la pan lut ïa kita ki tiar. Te ngam tharai re Te ngi lah ban thied shi synthet da lade, te ngi ngin pyrshang hi ban thied lehse ha kane ka taïew ka ban wan ngin pyrshang ban leh noh ngi ong ka cesarean section ban pynkhah khun. Te la nga la ong i anesthesia, i doktor jong ngi ba dei peit hi, i Doktor Sufina Dkhar. Te lada i lah ban buh case ngin pyrshang ban leh, lada duna iwei ar kiad ngan wanrah ma. Ngan kyrpad nga ïa ki senior doctor ba kin wan lang hangne ba kin ïarap lang ïa ngi. Kiba ngi pyndonkam jong ka ortho department ka jong ka civil te ngi hap hi ban rah. Te ngi ruh ngi la earmark hi na ngi ong ïa kata ngi ong ka IBA fund kaba ngi ïoh na ka government te na itu ïa phi ka government ka ai ngi kumba 30 lak. Te na itu ym dei ba ngin thied na tang ïa ki tiar, ngi hap pyrkhat ïa kito kine kine kita ki kynjynit kynjynat te ngi la buh ngi la mang kumba 4 lak tyngka hi ba ngin thied shuh ki tiar, ngin thied khyndiat khyndiat. Te lehse ha ka poi lehse kan sa poi hato put ba tam ai ka sorkar ngi hynrei suki suki lada ngi dang lah ban leh kine ki case te ngi ïoh kein ka fund na ka MHIS. Te lehse na ka MHIS suki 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 ngin kiew hi uta u maw jam mo, uta u maw mir. Khyndiat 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 khyndiat. Te nga ngeit ba ka haba pyrshang te ngin pyrshang lada ki wan men kine ngin pyrshang ban thied khyndiat khyndiat. Ngin pyrshang.